Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ke music video yang kabal ai kerteng Napdeng ki Tiew bon Rong an sapelai pai ba no ha ka khat santrik u Jylliew arajar arpulai ha ka por hanyo Baje Janmiet ha Mike Denzel kasi YouTube channel. Yang ni jing ruai la ruai da ukit Prince Sari kabala ak do Michael Pengrop kum ting shop bat ke Rishisha mensong kum kapuran. Đây tăng ya phi bae gak loi bang ai tinap rem ki Tiew ki bang bon Rong. Đây tăng ya phi bang a chuyện mong con